Kalong ka burom ka bakraw ya kikmiki pa kumju ya ka school ka ba upule ha ka ba way khna uba start na ka jala Assam ubadang pule ha ka class 10 uba kerteng ubhagya de Rajgat na ka school Bakta Barbam Higher Secondary School Banlong kumu hedu juga district ne kumu deputy commissioner la ne DC batang sisngi hasiwa saga district ha ka jala Assam une khna udena ka thain dioriting ti estate ka ba hap hasiwa saga district Assam kadairu ka kabuk siar na kabanta jong uneu khna baniadan banta lang ba ki breu jong ka sarkar ke badairu ke bahalordu ke badai pe ya ka tei ka district uneu khna wana ka longging ka badok ha ka ba ki mi pa jong u ki de nong trai ha ka wei ka perslasha ubhagya dep uyo ya ka ne kabuk siar deling ba ka wei ka skim thmai ka bala tip kom ka rohan ha ka ba ka sarkar jila ka jong ka jingthmu ban penslori khna pule ke badan ka jingtrang manyo bat ha ki kerdan ke bahe ya gane ka skim rohan la menju da ka kabinet jonga jala Assam house number dep kata 8000 arpuar kumsibenta banai jing hikai ki prahajar nyos pa san bhut ki khna ki bapure class 9 ban penslor ki khna non sap kom house nem hadu ka class 12 banai ka jing hikai ki khna school ba per ka surkar jala ka jidro da ki breu ki bala ban hikai ke badan ka jing start ka bapura ka rohan skim ka ka jing trang ban lam lenti la ne ban kampen tebet shushu igi khna badang hap hapo ki secondary level ban lengba ga ne ga skim la ban itho igi tai khna ki badan sap pagarpang kham tam ki to ki basa ki jaka badang long kandong bat ki bawan na ki long yeng ki badok